Jong ki briew ba na mar hapoh jong ka jylla jong ngi. Ka jingwan kynthliap jong ki myndri ha kane ka hapoh jong ka jylla hi baroh kawei. Ngi ong kaei kaba don, ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid. Lada kane ka jaitbynriew ka duh noh, shano pat ban na ka liang jong ngi dei ban shong ban sah hapoh, shano ngin sah pat ha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei. Ngi hap ïa kaba ïada, namar ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Na kata ka daw ngi ong ka ILP, ka ILP ka dei kawei na ka policy kaba na ka liang jong ngi ngi donkam, ngi treikam ban ïada ïa ki briew rit paid, issue jaitbynriew. Kawei kaba kam kongsan ba ngi mynta. Hooid, ka Mawlai ka dei kawei na ki shnong, ki shnong kiba bun ki seng bhalang, kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad kaei kaba donkam ha kane ka kynti mynta, ong ko ki nong Mawlai ba ïeit, nga sa wan kyntu ïa phi sa shisien. Ai lad ba phi saw kmie ban phai assembly ban kren namar ka issue jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla hi baroh kawei. Ong kum ha kane ka kynti ka mynta, hapoh assembly jong ngi la i ba bun, haba ngi phah assembly, la ban ong, ngi khmat ba shu leit thiah, leit dih sha hapoh assembly, ym lah ban shim bynta. Hynrei phi ong, phi na ka liang jong nga, naduh ka sngi kaba nyngkong ba la jied ïa nga khmat, nga la project bha ïa ka interest jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Bad shuh shuh ha kane ka sngi mynta, lada ngi peit ïa ka jinglong jingman, khamtam ïa ka long, khamtam shapoh border, ka MOU ba la sign hapdeng ka sorkar MDA bad ka sorkar Assam. Ngi ong it is a sell out. Ki don ki jaka ki puta kiba dei shapoh, shatei shapoh border. Ngi la i kumto ka border ba bun ki nongshong shnong shatei shapoh jong ka border, ba pynleit ki ïam, ki lynñiar, ki ud, ki nam. Balei? Ka jaka jong Meghalaya la leit shapoh Assam. O, ki don ki bynta kaba sngewsih ka long ba ki jong Assam ki mon sha Meghalaya. Kata ka dei kaba sngewsih haduh katta katta kaba ki briew ha kine ki sngi mynta, NGOs, ki NGOs baroh jong ka jylla Meghalaya ki pyrshah. Dei na ka daw, na ka liang jong kiba shong hapoh ka border area, ki la appeal sha ka High Court. Ka High Court ka ong, ha kaba dei MOU temporary, you have to, ka temporary, hap ban sangeh shuwa. Noh nangta shuh shuh sha Supreme Court. Ka Supreme Court ka ong temporary, you have to hold this issue. Kaba mut, na ka daw ba kane ka la bakla lypa, hap ban pynsangeh. Shibun kiei kiei kaba ka sorkar, nga ong ha kane ka kynti mynta, nga ong katne ka jingeh, katne ka jingeh ka long jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ong paidbah ba ïeit, bad ki nongshong shnong Mawlai, ki nongïalehkai sport ba bit nangne hapoh Khasi Jaiñtia, international stadium la shna shapoh Tura. Ki nongïalehkai football ba bit napoh ka jaitbynriew jong ngi, ngi nang khmih lynti hapoh Polo, ngi nang khmih lynti hapoh Khasi Jaiñtia. International stadium la shna shapoh Tura. Kiba kham bun ba mustad hangne hapoh jong Khasi Jaiñtia Mawlai jong ngi. Ïa ka university la shna shapoh Tura, ka ong ko kiba ïeit, ki nongshong shnong kiba ïeit jong nga. Phi ba bun ki project kiba heh ba heh la rah shapoh Tura, la rah shapoh Garo Hills. Hato na ka liang jong ngi, ngi dang dei mo ban aiti, ka long ba kiwei ba ki nongïalam ka long ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ka jingkwah ka jaitbynriew ha kine ki sngi mynta, ba ka sorkar ha kane ka kynti donkam ïa ka seng riewlum, donkam ïa ka jaitbynriew jong ngi ban ïalam ïa ka sorkar ha kine ki sngi mynta. La ngiah, ïa ngi la mad 10 snem mynshuwa, ngi la mad ki Sangma ba ïalam. 5 snem mynta, la mad ki Sangma ba ïalam. Ka jaitbynriew jong ngi ka ong shaei ki Kharkongor, shaei mynta ki Syiem, shaei ki Jyrwa, shaei ki Lyngdoh. Hato ym don mo mynta na ka liang jong ki kiban ïalam mynta kum Chief Minister jong ka jylla? Balei ym don? Ka mynta kaba sah, ka shong mynta ka long ha ki paidbah jong ka jylla. Ka shong mynta ka long ha ngi, ïano ban jied. Ka kam MLA paidbah, ka kam ka briew ka eh. Ka jingduk ka jingkyrduh, ki sports person na Mawlai, ki nongïalehkai kiba nong la bun nongïaleh football, la ka jong discipline. Kumba na ka liang jong nga ha kane ka kynti mynta, kiba leit ïalehkai shabar, ngi sngewbha la ka jong ka jingïarap, la ka ri India, la ka jong international, la ka jong ki samla jong ngi kiba don sap, don nang sap rwai, don nang sap shad, la ka jong ka bynta. Ngi sa ai ka long ka jingïarap la ka jong ka bynta. Ki kmie ki kpa, ki nongshong shnong na Mawlai, nga skhem ka long na ka liang jong phi, shim ïa kane ka khubor ai ba phi saw kmie. Ba la ka jop biang mynta, ki khun ki kti jong phi, kiba khun jong kti jong phi, ki don ka sap, ngan kyrshan. Jingpule ngan kyrshan. Kiwei kiwei ngan kyrshan. Namar ka dei ka bynta jong nga ban ïarap na ka bynta jong ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Bad shuh shuh, isynei U Blei ban don ha ka sorkar ba nga khmih lynti ba na ka liang jong nga don ha sorkar kane ka civil subdivision kaba nga la ïeng ha u snem mynshuwa, ngin pynurlong kam ha kane ka kynti mynta. Ka Mairang, ka Mairang ka district, u na ka liang u MLA u ïoh long u don ha ka sorkar. Nga ngeit skhem 2023 ba phi sngewbha ïa ka sorkar, ngi khmih lynti ïa ka civil subdivision, ba ngi khmih lynti ka long ba ki paidbah hi kin ïoh shibun ka jingmyntoi. Shuwa ban shong, da ka mynsiem kaba sngewrit, da ka mynsiem ba kwah shakri, da ka mynsiem ban kit ban bah na ka bynta ka jong phi, ka ong jied Bah Pati Sawkmie, uba tip ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jingjar, ïa ka jingshitom, ïa ka jingeh phi paidbah. Ngan ïa don ryngkat bad phi. Khublei shibun, khublei shibun, mi paidbah. 27 tarik, da ba shon ïa ka shyiap ha ka dur jong ka bom, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom. Khublei shibun.